Tong ngasukan aku play ya YouTuber ke bansa pelaj ya ketika YouTube. Kumno bapinjo raai ya ke price ke benengkong kepada dia ke brandiu tharok lani dia ke pisah ke bahadu kat pralak tingka habat ke price ke ar kepada dia ke brandiu selerio lani dia ke pisah du sanlak tingka kata haka lai tarik Julai arah jar arpun riu haka pos sabaje janmir kepadairu kasngiban bu jaka nakam taka jiekop kwai duka ham molong ren kinsi diwa lau karyang na kamta ka price ka ba ar pholak tengka ka ba ningkong henriu lak ka ba ar lak ka balai hadu ba ar phau unayo hakerdan ka ba silak te ka lai tarik Julai arajar ar henriu ka de kasni bu jaka na kamta ka ne ka ji kop khaido kha ha ka ba kan sadon ru sa ka ne ka logidro ha ka lai tarik te haswa bengen sepej ya ka ne ka ji kop khaido kha ha ka saw tarik ti menta tungane pejno shwa ya kane kalau kidro kabare ka lai tarik ha ka ba ka lai tarik kam dei satia ka sing sajan andre ka de ka sngi thoding kumbang long e phi ba ka de ka sngi ban bu jaka nagam ta ka te ka ji kop khwai dokha hamolong ren kin si diwa alo karyang ti ha shwa pen snap ya ka jing besai ne ka ling jukin penyaj ka ne ka de khndiet ka jing besai ne ka ling jonga bat ngan pule thik pathik kat kum platho ha ka ne ka notice nagam ta ka ne ka logidro Yawan syaka jing pelika ya kalau kidro bat ka jaka kadai hamadan kinsi Mauria kebadan markhap bat ka madan umsuj East and West Khasi Hills District ya kebadan penyaj daka dor barsinong kinsi Mauria nagam taban penmi fon ya ka ying dorba katarik kadai ka lai tarik naibah new arjar apun riu bat ka por penlekai kadai ka pos sabaji janmit Kumta filashai baka jakawan pinlekaya kan kalau gidro kam dei satia haka jaka kwai ndre kadai hamadan kinsi Mauria kebadan markhap bat kemadan umsuj hakinsi Eastern West Khasi Hills District kaprais kebenkong jong kan kalau gidro kan ai ka braniu tharok fight door lani da kapisa kat pralak tengka kibom kwa bansim da ka braniu tharok kila bansim da kapisa kat pralak tengka ka price ka baar kan ai ka brand new selerio lani da ka pisa sanlak tingka ka price ka balai kan ai ka brand new alto new gen lani pisa lailak tingka ka price ka basaw da ka brand new scotty lani pisa silak ka basan da ka brand new scotty lani da pisa silak ka dor jong bai tiket logidro ka dai aspa santo tingka ka wei ka tiket bat san spa tingka penyo arteli ki tiket ya kini tiket logidro phimla banyo online lani phimla banyo shwa ka tekasngi hendrei endihi tang shisngi na dum step du ka por shwa pilekaya ka logidro kata haka laitrik na ba new arjar punriu haka ba ka jing pilekaya ka logidro ka debe tang shisngi bat haka por pilekaya ka logidro en pendajro da ka LED screen haka jaka ba pilekaya ka logidro khanang mikir pajba bomla mantur janro kila banjui lane ban pej ling ban najengai te nak banta jong tu perlok ki bala ban poi ha kete jaka ki bom hun yang jing clip jong ki volunteer phila ban tar hi ki tiket phila ban clip hi phila ban bread ha ka brach ka ba ensap pilekaya ka ne klogidro namar ba jing pilekaya klogidro kalong ka ba khuj ba suba ba baro ki tiket ki bala thid ki pejba ki ban poi sa ka jaka pilekaya klogidro ka lai tarik Julai arajar pun riu kumbang la onge phi baka deiru ka sngimen bu jaka na ta kan ki kop khaido kha ka badai ar pholak tengka ka price ka beningkong hamolong ren kinsi diwa lau karyang te mentah hang ne tugne plelang sendon ya kan ne ka notis kop khai ka badai ha ka saw tarik ha ka baka sngimen bu jaka na ka ta kan ki kop khai ka mut kan dei ha ka sngi lai tarik ka kop khaido khai ka ben penya de ba s marching by w marngar harengkat pat ki parlok kajaka kadeh kapung jung dismora marwen molong ren kinsi diwa lau karyang Eastern West Khasi Hills District kebadan ru hakalenti na Shillong Shenong Stone ka tarik kadeh ka saw tarik Julai arajar apun riu bar kapor khwai kan dei khandai steng men step kan ku ta kapor sawaje janmit kador jung bai tiket kadai arajar tengka sirwing wei khwai ka price ka benengkong kadai ar pholak ka ba ar rulak ka balai arlak na du ba saw hadu ba arpau kena yo hakerdan ka ba silak ar hajar tengka ka dor jeng ka bai tiket hadu arpau ka kerdan ru kena yo hakerdan ka ba silak
uba arpwe unyo life hajar uba arpu unyo arpu hajar ki kon solution price ki don hadu arpu teli ki banayo 10,000 marwe bat ha kate kasngi en pen khwai baro santeli ki pung en syaban bu jaka dauding lani usit ha ka por khat ar baje mensngi ha ka laitrik menai bah new arajar pon riu ban ai por sikenta ban weng no yakiding bat kisi kum taru nakalieng jengi parlok rawon hadin mekliyo ban bu jaka kilaru ban simenta ha ka lokidro tamar ka lokidro kadaya ka po sabaje janmit na lor kido karim la deban thedo khatmai hadu arton hak arp tarik jun arajar apon riu hakapor menstep bat hakasngi khwai ken sa donru sa kinong diwi diknyang en shimjing theo ye borok jajdoka bat omsha ban sajing bam kadbom pede ka por khwai na ga ta jing tip ka khamni apla ram phun ha kini kini bar podon ha kini ka notice te perlok mentah sa pejru pasas ngape ka jing pensai na ka ling jing penyaj ya kene ka logidro kata ka jing pensai na ka ling jong ka dorbar snong kinsi mauria kublai sibon kong ngasih kan ai kublai ya ki youtuber ki ban sapelaj ya ketika YouTube di nakal yang jungi kum ka snong kinsi mauria kin sapenyele kaya kalau kidro haka lightrik pernah binyo arajar arpunyo hangni hapersha kong ngi ai kublai pi ki pajba ki ban sapej ya ketika YouTube bat ya ki youtuber bat sapelaj ya kenika YouTube te ngi kum ka snong ken si mauria ngin sapen yelek kai ya kenika lokidro ha ka lightrik nai benyo ar hajar ar punriu hang ni ha persya jong kamadan football jong snong ken si pelut te ki jing don kam ha ki bedai bangi penlek kai kenika lokidro kalong ban pen mi phone nang tak kun samla bat ki jingnon kam jong ka snong bat ha ketika siru kadai ka skibu jaka na ka benta ka jing yele kai hang te ha mau langren kin si diwa lau kariang te ha kan ni ka ski on di ya ki tiket hinum la ban yo online ya ki tiket te tang ha ketika ski hila ban yo ya ki tiket bat ya ki tiket on di no du ka por kendai bejem step hadu on da penilek kai ya ketika lokidro bat kapur ban penilek kai ya ketika lokidro kan long hakpur sawaje jan mitik bat ya kapur ban sawan shim ki price on sapen bena ha ketehi kasgi te kumta nakaliang jungi kum kasnong ni khot ni wersku bahai pi ki pajba bamarjan ki bas ngutenat ki bajui ya ketika lokidro kin sugubha ban wan knang ha ketika kasgi ketika lokidro kan long ka ba he ngila ban ong ha ketika kasgi bat ki price ki bangin ai ha ketika segi ki bangi la pen krek kalong ka beningkong kalong ka tharok brand new lani ka pisa khat phalak ka baar kalong ka celerio brand new lani ka pisa sanlak ka balai kalong ka alto keten brand new lani ka pisa lailak ka basau ka scotty brand new lani ka pisa silak ka basan ro ka Scotty brand new hi lane kapisa sila kumtangi hot ni wersu bhai pi bat na kaliang jongi kum kasnong ngila pen krek ru haki bede bat di parking bagi bawan bani simbeta haki de keski kin sgo bahaban ko ngu ya ki volunteer jong kasnong knang ba ka jing thmu ka jongi kin ya be ya renti bat kanum don ru kanu ka jing thut haka ya ke yeng jong pi kum ki paj ba ki bawan ni simbeta haki de kalok draw